constituency kaba ïeit jong ngi, bad khamtam eh ïa kane ka jylla bad ka Ri Hynñiewtrep ba ïeit jong ngi. Ha kane ka por, kum u kyrtong ka Convention of the People Party ka la sei lane ka la ibit ban sei ban ïakhun ïa kane ka MDC election. Nga don tang katne ban ong. Ha kane ka janmiet, nga wan ha khmat jong phi da ka mynsiem ka jingsngewrit ban ong ha khmat jong phi, ban pan ka jingkyrshan ka jong phi ha kaba ïadei bad kane ka election MDC. Nga wan ha khmat jong phi, ha khmat jong phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, da ka mynsiem ka jingsngewrit. Nga wan ban tyrwa ïa lade, ka party ka la ibit ban sei ïa nga ban long u kyrtong. Hynrei nga sngewthuh bad nga tip shai ba ma phi ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka shnong Nongrah, phin sei ma phi ïa kita ki nongïalam ban long ki MDC. Bad ha kane ka por, nga duh da ka mynsiem kaba kmen, haba nga ïoh ban wan biang sa shisien sha phi, ban kyrpad beit ha khmat jong phi, ban pan ka jingkyrshan na phi ki nongshong. U kyrtong jong ngi, Bah Winston Tony Lyngdoh, kiwei pat ki para nongïalam jong ka party, naduh i Bah Ksan Kupar, iba long u dkhot jong ka State Executive Committee, i Kong Philetus Im, iba long i President jong ka Women's Wing, i Doctor Bahun Lyngdoh Tron, iba long iwei na ki nongïalam longkmie ka party, Bah Marbud Dkhar, uba long President jong ka Youth Wing, kumjuh u samla Nathaniel Mawrie, uba long General Secretary jong ka Youth Wing, lem bad kiwei pat ki rangbah jong ka party, kiba don ryngkat, ki nongkitkam jong ka Nongthymmai Circle baroh. Bad khamtam ïa phi ki paidbah ba ïeit eh jong nga, kiba long ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki para doh ki para snam, ki para kher ki para mer ki jong nga. Sngewtynnat ban ïoh ban ïashem biang kumne, ban ïasyllok, ban ïakren, ban ïathai, ban ïapynshai ha kaba ïadei bad kane ka election MDC, bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ka jingim ka jong nga, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa nga, uba la pyllait ïa nga na ki jingma ki jingmynsaw, na ki jingpang ki jingshitom. Kumne nga lah ban leit kylleng ka ri ban ïoh ban pynshai ïa ki paidbah, ban pynsngewthuh ïa ki ha ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar, ka bynta kaba ki don ha ka synshar ka khadar, bad kumta ter ter. Namar kaba nga ong kane, kane ka shnong Nongrah kaba ïeit ka jong ngi, naduh ba mih ka party Prah, phim shym la ïeh ïa ngi, phi la don ha syndah jong ngi, phi la ïarap ïa ngi, phi la ai ka kti ka diang ka kti ka mon ka jong phi. Bad halor kata nga sngew dei ban ong, nga dap ka mynsiem, bad nga sngew ban ong, bad ngi wan hapdeng jong phi da ka mynsiem ka jingsharan. Namar ngi sngewthuh ba ka jingïarap ka jong phi wat la ngi pat poi sha ka thong. Ngi la sngewthuh ba kum ki nongshong shnong phi la don ka jingsngewthuh kaba kyrpang. Phi la don hapdeng kata ka jingmut jingpyrkhat kaba shai ba kum ki nongshong shnong ka la dei ka por ka ïa nga ïa phi nangne shakhmat ba ngin sngewthuh ba ngi la dei ban wanrah ïa ka jingkylla kaba ma nga bad ma phi la angnud la. Nongïalam jong ka Voice of the People Party, lada ngi ïaid ha kane ka lynti ngi lap ïa u briew lane ka briew kaba mynsaw, ngin kylli shuwa, ei, phi la long Khristan? Phi don na ka balang aïu? Phi mut ngin leh kumta? Ngi peit ïa ka jaitbynriew kum ki doh ki snam. Ha ka Voice of the People Party nga ong ïa phi, bad nga lah ban kren da kaba shai ba ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba burom ïa baroh ki jait kynhun jingngeit balang kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi la ai tiket ïa u bym pat long Khristan. Ngi la ai tiket ïa uba don ka balang Katholik. Ngi ai tiket ïa uba don ka balang Presbyterian. Ngi ai tiket ïa uba don ka balang Unitarian bad baroh ki jait kynhun balang. Haba ngi rai ban ai tiket ngi khlem peit ïa ka balang ïa u don, ngi peit ïa ka mynsiem ka nongrim bad ngi wad ïa une u briew kumno u long. Bad haba ngi shong hapoh ka party ngim ju kren ïa kata ka kynhun balang namar ngi ïeh ïa kata ha u briew shimet. Namar ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei ka long shimet. Dei U Blei uban bishar ïa ngi ha ka sngi khatduh bad ha ka akher ka sngi katkum ki kam bad ki jingleh ki jong ngi. Ym don briew ba lah ban bishar ïa ngi. Dei tang U Blei uba lah ban pynrem bad ba lah ban pynksan. Ngi ïeh ïa kata ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei shimet. Ym kum ka party ba ngin tuklar Ïa kata ba ngin bishar mano ban leit bneng, mano ban leit dujok, ym shym la ai bor ïano ïano ban leh kumta ko ki paidbah. Dei namar kata ko ki paidbah, ka Voice of the People Party mo ka la hap ban pynshai ïa kine ki jingkynthoh. Ka la hap ban leit kylleng kylleng ba haba ngi pynshai don kiba sdang ban ong ba ka dei pynban ka jingkynnoh. Ngi khlem kynnoh ïano ïano, ngi pynshai, ngi kren beit ïa ka jingshisha. Ngi kren ïa kaei kaba u paidbah u dei ban tip. Paidbah ba dei snem. Ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ka khubor khamtam eh ha kine ki shnong Nongrah ba don katto katne ki nongïalam kiba khmat eh jong kiwei ki party. Ki la wan ban ong ba dei kane ka party kaba thymmai bad u kyrtong uba ïaleh ha ka 2023 ba la pynpait pynpra ïa ka vote ka jong ki na kane ka shnong Nongrah ba ïeit ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, ha kane ka janmiet nga wan sha phi ban ong ka Voice of the People Party naduh ka 2023 haduh ka MP election, ngi kham wan ban pynbor ïa phi. Ngi kham wan ban pyndie pynsngewsih ïa phi. Hynrei ngi wan ban khot ïa phi halor ka jingsngewthuh bad ka jingshaphang ka jong phi. Hynrei paidbah ba ïeit, ha kane ka janmiet kum ki nongshong shnong phi la shah kynnoh ba phi dei kita ki nongpynpait pynpra ïa ka vote ka jong ki. Nga ha kane ka